Kajing ai bat kajing et ba kajong blei u Jesu Christ shapi hagani ka step. Ya jingpuson na ktien kajong blei. Ginya pule na ka shitish kinong Galatia kalong besan kadkhot ka bat ningkong. Ka kintien ka bong ya jinglaitluid u Christ ula pelat yangi. Namar kata tu yang scam ba wat ai ba on rem ya pipat ha ka lingkor ka jinglong merau. Ka Bible ka balong ka ktien ka Jean Blei ka pinkan mau ngi hagani ka step. Ka banding ko nge kin mau bangilong ki balalai luat hau Jesus Christ. Ilong ki balai luat na ka jing shate shakom. Ilong ki balai luat na ka jing long marau. Ilong ki balai luat na ka jing sensyar ka jing syaitan. Habang ila pediang yu Jesus Christ kemunong penem. La penem ngi da ka jing ai la pelat ingi na ka jinglong marau jong ka pop bat kum ta teter hagi di singi ko menta kum ki khon ka Jean Blei ki bla yo pediang ya ka jinglai loi kani ka long ka jingpen kan mau na ka ktien ka Jean Blei bangin yang scam ban yang scam ka bamot ban bat scam ya ka jinget ka bangidon ha ka ktien ka Jean Blei ban bat scam ya kata ka bangila yo sngo bat ngila yo pediang bat ngila mat compare ke ka jing islandy ka bangiyan compare ke ka jing sngo ka bangi sngo en reng in yang bet halor ka nongrim jong ka ktien ka Jean Blei ka balong ru ka jinget ka pen sobha yo Blei te ka ktien ka Jean Blei ka hikai ngi bangin yang scam bat ka ba ar pat ka long banginom ai ba on riam yangi de ki lingkor ka jinglong marau hangni u Apostle Paul Ukraine kirpang shapang ki jinghi kai ki baban khia ya ki Kristan ki belong ki nong bot ke jong utrai halor ka nongrim jong ka jing out share halor ka nongrim jong ka jing pendap ya ki niam ki rukom na ka benta ban yo ya ka jing penem ga ko aba fin ken mau ru ha ka ka singi ken mau ba ya ka jing penem ila ban yo da ka jinget lingba ka jinga ke jong Jesus Christ habang ila nget hau Jesus Christ habang ila penret yela de ila plak mat Jean Blei bangilong ki nong pop pat ngidon kam ya ka jing pen khoi lingba ka snam ka jong pat habang i pendam yela de mat Jean Blei ringkat bat ka jing kala ka bamat ka jinga ka lawan ka jing em ka jing bala pen em yangi da ka jinga ngimdan kaman siudor ngimdan kaman le ru em naga benta kata ka jingpen em ka bangila yo bat ka bangila dapan yo kai ka badan kam tam ha ka jing em jing ikum gi Kristan ka bading kong ngidan kaman tep lapen em ngi da ka jing ai ka Jean Blei lap lai lo jing na ka jing long brau ling ba ka snam ka jong Jesus Christ lapen kesan ngi lap lai jing na ka jing te jing khom jong ki bor ka jing dom bat ka jing sensyar ka jong syaitan kata ka long ka banding kong ka ba arpat habangila yo ya ka ni ka jing penem ka ba sa ka long ngin kongo yo try ha ka jing lai lot ka bo try la ai hangi nginum kongo na ka daw jong ka jing te jing khom and ringin kongo na ka daw bala pelai lot yangi bat kanu ka jing hikai ka wan ra ya ka jing te jing khom ha ka jing em ka jingi kam day ka bana U Blei nama Chris ula pelai lot yangi ula pelai yangi om na ka benta bangin em ha ka pop ula pelai yangi na ka jing long jong ka pop ula pelai yangi om bangin long ki bre ki balai lan and ki bre ki balai lot ban kongo ika ktien ka Jean Blei men shua a shua fin yo ika jing penem pilong ki marau jong ka pop wala da fim kwa ban le ka popendre pi ha ban le ka pop nomor pilong ki marauendre menta pilong ki bala lai loit na ka jing long marau pi kongo U Blei fi le ika U Blei ong ya pi om na ka daw mangilong ki marauendre mangilong ki bala lai loit ya ka bangin kongo ya ka ktien ka Jean Blei perkhat hagari ka singi kum ki bre ki balai lot em ya ka jing em hagani ka perthai kum ki bre ki balai lot na ga jing shate jong ka pop ki balai lot ban mane ki balai lot ban ya ro U Blei bat ki balai lot ban shakri U Blei bat banang ye be sha ka jing janai itu Blei ka jing so no rang kat pa pi hagari ka singi baru ko we perwan nom klat
bleu e pi kumba pilong. Amen.